ki parabunget bat ki parlok baroh ni ai khublei fi sin kateng ka badan botam ka jong trai ba nong panem bi jing Jesus Christ ni ai ngui blei ba ni yo pat sin ni kalat ban penlong ni Bible study ka ba penpoi si yeng ki sam jong phi lung ba ka YouTube channel jong ka balang ka ba ka kateng ka jong ka de Lumshyiap Presbyterian Church de ni yo ban beteng pat akini ka sni akini ka Bible study ka bangi dang puli ka gospel Mathaios kan nong bar sau ki de khot ki ba sau hu san do sau hu nyu ni la pui menta se ka benta ka ba san jong kini ki de khot ta ka mat ka part E but kedai ke Bible study ke bakat pra tak sini ya ke bangi puli ya gospel Mathaios nong barsau de shwa bangi ya chkaman tung ni tuai ku khpa jingi bha bning ya ingu emi sena try ba mela penla pat ni kum ni kum ke balang bangi nyo ban penlong ni ke Bible study ke ba yedei bat kini gospel Mathaios kan nong barsau pada try mta ka singi bangi beteng ban puli ya ka benta ka bakhat du jong ni de khot sau san du sau nyu ka be dei bat ka jinglong jong SHAKRI bo me mala shania banong sodar lor ka yeng ka jong me yo bo me ma ong SHAKRI bayaineh bad bastad a try to kur khoingi ha bangi puli shu ya ka ni ka benta bangin damat ya ka jing phang ya ka jing sotu ya ka jing kitli ka bangi dan ha bangi la yo ya ka jing kitli ka ba me ai ni ban nong ki sodar lor ka yeng ka jong me terus ngo try jing kerpa jingi la bangi pa ni kini ka tang Jesus Christ amen de nilai puli gitu gitu khot sau san do sau nyu hakini ki sautli Bible study ki bladap pan mentangin poi se ka jing penkut ka jing kran kalum se halo jong kini ki khon nila khampulut por ka be dei bat ka jing long jong SHAKRI uba U Trai Jisu shania manong sodar ka yeng ka jong de tu ka khot ka basau san hagani gospel Mathaios kanong bar sau kentian ki boong nabakumba unu hena bakumta unu ubalong SHAKRI banget bad bastad yau bo kunra jung u bu halor ke yeng jung u ya ka ban ai haki ya ka jingbam ka por ka biang te kum ka jing pet kelum biang ya kini ki likely ki khon ni yi hang tu ya ka tu ka khot basau san ba ka yeng na ka banta unu yu SHAKRI jong trai Jisu habangi kran in general lani ka bakulum u SHAKRI hang ni kamut usadar te hagunu gunu ka capacity ka bala IT u kelum ude unu buat jong Jesus Christ debat uni u SHAKRI u balong kumbo ong trai Jisu ni rekhon u budan hau kani ka jing yaine u budan hu ka jing start ladan ka jingkular naga benta jong bakum tau SHAKRI namar bole ekaman ka jong trai Jisu udan hu kata ka jingkular bonyo ya ka ek babha bat kata ngi sem ka khot ka basau pun riu ka bo ongkum ni sup utau SHAKRI yo bo kunra jong u bo wan un sem bole kumta to kamot unong briu ubala karkhu do blei ka jingkar khu ka jong trai Jisu kan dan halor jong u ha ka jing im ka basimat ka jong u ha ka barang ka jong u ka yeng ka sam ka jong u wat ha ka im lang sa lang ka ba u dan namar ka influence ka ba u dan pdeng jong ki parabrio te ka jingkar khu yo bakum tau SHAKRI kila banong ha ka ba menta lani ha ka lawai lani ha ka bom jukun but kini ki jing kerku kini buat ya ki jing im ke jong kumba
ni syam ha Bible ki nuksa ki bukum kini kum ha ka jing ni thu khana shphang Joseph SHAKRI Lumshyiap BAIAINEH lani Moses ki jingkar khu ki la buat ki yeng ki san bat kamjur ki wei di utau di ubriu ya bo Trai Jisu ong ulong basuk lani ubala kerkhu namar ba udan hu kejing yaine lani kejing long ka bala ban syania udan hu kejing stan bat ularu ya ka ban minat kata ke bala syania hu de kerpang patru habangi pudi kiwi pat ki khon naga testament ka batmai khamtam gi jingkran gi jong Trai Jisu phang ki SHAKRI gi bukum gini kadan ka jinglong ka bathau kerpang ru ya ki tu ki ba u la thong banlong ki SHAKRI den blai lani la ban ong ha ka ktien nongwei ki minister jong ka gospel lani ki badan kata ka jing kli ka bakham kerpang shishu kum ki nong sami ka ktien ka jong blai tingile pe yakni ka tayo ka bladap bo blai thong ya ki apostol uthong ye noi thu khana uthong ye noi thu lupa uthong ye noi kai uthong ye ki not teman besan lani ki nong sharai naga banta ban besai ka kan hun ka jong naga banta ban te ka bagi wepo we banget Trai Jisu nyo ban san chaka jing dap karan yang ka jong Trai Jisu namar bagalong kaman ublai bakat ki bala nget ha u kinyo ban long sidur baru Trai Jisu aku bakut dekerpang ni bukum kita ki SHAKRI ya ki bau ublai ula jet khnang ula thung khnang bakin nong kinong besa naga banta ban pensan ni ki brio jong ka ya ka tagajet kam la simru da ka kentien ka bong usadar ha ka yeng ka jong ublai lani usadar ka yeng Christ ka balong hi ka balang lani ka kanhun ka jong Trai Jisu ban ai ka bam ha ka por ka babyang ka ong ka khot sausan tibat ka jing dawa yu bukum tau briu ku mangila ong yai beteng ban ong ka dei ka jing yai ne lani ka jing long ka bala ban syania hawat yakni ka khot lepenan kam da ka kentien u bangen ka thau ye kata nang ta baru long briu bastad kani ka thau ye ka jing nang ye ka jing tip ye ka jing sempang ye ka jing la ban antat ye ki hurkom ka badai khnang ban ne ka no kuno ye ka kam kan mi ka jing seiso nang ta bat kini atli ki jing long ki dai ki ba kini ki khot ki yai ban lani ki ong bakilong ki badan kam tena ka banta ki bukum kita ki SHAKRI ni i bakadan kanong ru tengin se pe shu shphangani kanong tin rito sasisen ni pe byang kani ka jinglong ka BAIAINEH kani ka jinglong ka BAIAINEH ka penlong ya SHAKRI ban buram lani ban nyokor ya ladi badia ka kanhun ka ba upsa tadadan ka jinglong ka BAIAINEH lani ka bala ban syania habadan ka jing nyokor ka donru ka jinglong smur ha ka donut dani ka mayong ka ktin phareng ka integrity ha ka donut kani ka donru ka jinglong ka basmur ani ka bat thobet ya ki jing thmu baro mdan kanu ka barsap mdan kanu ka baklan ndre ha bat thmui ke ka de ka jing thmu ka banadu ka donut learning yung purity of intention hakitin pareng donru ka jinglong ka baminot ubri BAIAINEH uminot utrai sitom hakata ka jing trai jung ka jing persyang jung but sakabai ka jinglong ka bangi syam ho komuniu SHAKRI ubadan ka karakter ka bakum kata kalong bo ulai ubriu ubom le siliang phimla ban syam ya ka jing le siliang hau ndre ulong boleh renti iki baroh buat je yasya liang bat no banoru sakoi pat kani ka jinglong ka bastad ka baong haktin phareng prudence ka thau ye kata ka jinglong ka ba dan ki kentien ki ba biang por ki badai ki kentien ki badai biang
ban kran ha ka por ka badai u bala ban jiet ye ka e ka ban kran ka badai sisa kat kum ka jing dan kam jong kito ki bo psa badan ru halade ka ta ka jinglong ka basit ram ba bo kran ka panlong yi ki weru ba ki nyo e ka man sem jong ka jing sit ram ban pdeng ka tinu play te ka ni ka jing start ka jing SHAKRI ka dawa bangin nong ki ba khia tho bangin nong ru ki badan akor dan buram om ka bana seban rei ka jinglong ka balang khia tho ka man sem ki ba kloi ban yarap i ki wei ki ba kloi ban pej ki jing nan kam jing ki wei ka bomut ba kata ka jat jing im ka ba yarap i ki wei pat bakin khamsa skor yo bakum taw SHAKRI kadon ka jing nyu kor jong ki yu ka ba mar klyang namar ba u nyu kor ki kum ki ba kodor e akhmat jong blai te kani ka jing long ka ta ka jing start ka jing SHAKRI kay rap ingi banong ru ki ba yaisha lani ki bala ban sha ye ki no ki jing e bat ki jing shakran ben ye ki jing yele persha jong kino ki bor bat kata kalong kan yelam ru ingi kumno bangin la ban ai ru ye ki jing snang jing kraw kat kum ka badai ka por ban ai hoi ha ki jing em kum ki SHAKRI ki jong blai ngi kendo e kata ka jing dawa teng badan kam ban teng ban ai ye ki jing kai dan ka por pat ban ai ki jing snang jing kraw namar ba habe kendo e kano ko bakla na ki jing kai tenu blai dan kam ki jing start ban snang ban kraw hoi lada ngim snang ye ka bangi suthu bade ban snang ban ong e nginum la ru ban long ke biyaine ka bolong ke jinglong ka baningkong nre bangila ban snang da ka donut ka basmur bada ki kentien ki start om ki kentien ki bakran thormur bangi snang ka wanra ye ka jing seiso tu briu bolong kumne kamot upunan kamnat baro ki stop ki phong ki bo bleu la ayu ka bor perkhat ka bor men sim ka bor met wat ki jing don jing em ki jong uru upun kam hop na ka banta bun la ban ai ye kata jing SHAKRI ke bahatam ko musadar jong play te kani kalong na ka banta ban long unong te ye ki wei om na ka banta yeladi kadakhan ka basau pun riu pat ka kran chepang kanong hoi ka kanong ngamat ka khot basau pun yon re ka basau pun riu ka kran chepang ka jinglop ka jong trai Jisu yo bakum tau brio ba ulong brio uba minat ba ye beteng ha kata ka jinglong ka jong ndei tam ulong tak sipor da khamadian pat ukula long no uba jai pede lani ukula long no uba myeine ukula long no uba thurmur ndei shu start denri kadan ka jing long ka ba ye beteng she beteng yakini ki eke bat kum tau trai Jisu wong haba unwan ukanra jung u un syambu le kumta ka khot sau pun ri wong suk utau SHAKRI yo bo kunra jung haba uwan un syambu le kumta te kanong ru kadan hang ni namar ba kanong ka baningkong e ka de jing suk yo bo kum tau brio te ukanra unwan ha ka bo kum kanu ka por ngi la pet ki de khot ki ba khaman chwa kumbengi puli haka dekhot ke basau ho ar nang ta dekhot ke balai fan riu bom tip e ka por ni ka kenta ka bon wan lani ka sngi ni ka por bon wan tenrei kanu ka por ka bon wan ula bon wan ki kom gi ba fer ka manong ka jing wan ka jong u lumba ka jing bishar ka bakan san haka dur jong gi jing kala ka maryang haka dur jong gi jing ki eryong lani ki jinglan shop ki bangi I hakini ki sni kum ki jingep tham kum ki jingslai kum ki jumai bat ki wei lani wat ka dur jong ki thma bangi sngo menta ki la stang mani kat at biang ki thma ba saudong ka pathai kadon ka thma ka bajur menta pedeng ka Azerbaijan bat
ke Armenia kiri badan East Europe dan Europe sebni Europe mingi kadan kejing kat thama pedeng ke China bat kiwi kiri kum kari India bat ke US tibat kini kila banwan ha dur kum ke bakensan bat kila banwan ra ye kijing ke bakrau ndri usyakri walong ubayene kandra jung bonwan un syam bu dang ye petangi ya kata ke kam ke jong kejingwan jung kandra kalong kala banno ke por wan syau no yu usyakri ban sim no yu na pedeng jong ki parabriu ha ni ke perthai ban ai u kejing ja thai ke babam jukun tiu bokum taw usyakri unyo ekanong ke bakrau ha ke hima go play nang ta kala banong ru ke jingwan ha ke dur jong ke sni khado sni ke bo trai jisu un wan ban syau no ke jong ha ke bokum kata ke poru kumunong bisa ru bohau un ai ya ke pan singat ke hau to syakri ubala im da ke jingene bat ke jing start ha ke jing trai jung kum sardar bo bah te kata kadai ke jing kerkhu bu ong ni lani bu ong suk uta bokumuta te bun sen apunan kam daga ketien suk ha ketien khasi ya ki ketien blessed ha ketien pareng lani ha ketien Greek Hebrew ka bathau ya ke jing kerkhu te bokumuta ubrio abo trai Jisu unwan lakalong hakanu ka wei ni kita jilaitli un syambo udang yai minat kata ka kam ka bole usen syar bhai ke yeng ke jong udang dan pedeng ke jing ai ke jing besaya ke yeng ke jong trai Jisu ke jing bam ki batai ya ke jing bam ke ba biang ru ke jing haka jing bon jong ka ke jing bam ru ka por ke badai tiban haka khot ke basau punyo lai thu ingi phang kanong ke bom jukut ke bo new SHAKRI unyo ki kentin ki bong sisang ong api bon bo yo halor ki baroh ki bo don hot Lukas utho ka gospel ke jong Lukas nong bakhat ar khot life nyo bakidon ki jing penan burom hi ke jong trai Jisu yo bo kumutaw SHAKRI wong u hai un panpo iladi but un pensyong bam yaki but un wan but un SHAKRI ru yaki kamot ni kathau bo trai Jisu wong iladi bo un panpo iladi but un pensyong bam yaki but un wan but un SHAKRI ru yaki tigini kilong ki kentin ki bo trai Jisu hi lo kular nomor kata kilong ki batikna baroh kitu ki SHAKRI ki bayaineh bad ki bastad ki minot bad ki trismat kinyo ya kanong tekai kini kanong ke boong kini ke khot ke basau punyo ngan puli biang un bu yu halor ki baroh ki bodan ti ladangi akran sipang ke bodan trai Jisu udan ka thau ya ki jing pelong baroh hi kai ke badan beneng ke badan khando baroh kedai ke jong trai Jisu laiti ye kita baroh do kupa bonlong unong pet unong penya ye ke jing pelong baroh ke jong play ye kata ngisem hagi bubun kita khot hagi testament ke batmai tu trai Jisu bolong ubadan ki baroh bala IT do kupa hu un IT kaliang pan ya ki jingdon ki jong ban pet yaki dau tau SHAKRI uba ulasyanya namar bo tau SHAKRI ulolong bayaineh ulolong ru bastad men baudong dana ka perthai hag ban besar ban penbiang ya ki jingdon kam jong ki briu jong tiong kini ka khot untung ye u halor ki baroh ki badai ki jong te
Ini puli ha gospel Lukas kelnong bakhan rio ke dekat besifo ya ki kentien ki ba stream gani ngan puli gani dekat ha gospel nong Lukas nong bakhan rio dekat besifo ong jar ubolong ubala bansania hai bakhandiat ulong ubala bansania ha ka basibun ru bajar ubomlong hai ubom hok hai bakhandiat ulong ubom hok ha ka bakhandiat hai ha ka basibun ru kata gadai kanong rim balai ba la ai ya ka bukat kani kanong namar bala ban sania eu bakum tau SHAKRI hai ei bakhandiat ni samru kitab jingpun pau kanong ka ar ka khot ar fun riu ka balai ar huai ya ki biasriam mi kita girkom ka jing ai nong ka jong U Trai Jisu ya ki briu ki balalong kumta haganong ba ar jong kitab jingpun pau khot ar fun riu la tho kum ni Badutau bersumar hadu ke bakut ya ki jingle jonga ngan ai hu ke bor halor kita ki kenja penriu barun sensyari ki do ding sensyanar kumba pendut jen ya ki kiu jong nong tau kiu kumba ngaru ngala pdeng no kupa jonga ban ngan ai hu yo close up kita kiri kijing penskam syu kijong Trai Jisu ya kini kijing kular ki bola kular hakapor budang dan perthai ban mentau kular pan yang bau Yohanes habola dan peneng hakalnong ke balai ke dekat ke bar huai pat jong ke kitab jing pen pau isya mi kini kentien ki bau Trai Jisu ong yo SHAKRI ubajau utau bajau ngan ai hu ban song lambat nga halor ka khat jonga kumbangaru ngala job ban ngala song lambat ukpa jonga halor ka khat jonga tikini kidi ki bapla ki bau Trai Jisu la pen khre lupa na ka bynta ki brio ki bala long yaine bat ki ba start ru ha ka jing SHAKRI ki jong ki yau pai lang jong play de kandan ke jing ai ke bakrau ko mangisyam gospel he ha sithi ji nong rom kan nong ba phra de khot lai fu aru ke kran si phang kani ke jing ai ke ba krau du kata ke ba imla ban mudur ke ban long kat kumno sithi ji nong rom kan nong ba phra de khot lai fu ar ki kentien ki bong uta ubam simna benut wat yelau khun ju uhi ndrei lo it no yu na ga bynta jungi baroh kumno te unam ai lambat uru yaki baroh hangi yaki baroh hangi kumbau Trai Jisu ong halor ki baroh ki bau dan te bat gani ke jing ai kanong ke bakham krau sisu kan kat bau dang don kan ke perthai unang yo ki bakham krau sisu nalor ke bau dan unang kham suthu sisu ikten blai unang khamyo sisu ke jing sai ke jing sempang ki bakanjam sim kata ke dei ke bu Trai Jisu ong halor ki baroh ki jong te bat bakum utau brio U Trai Jisu unang penjanai unong banang khaman toy sisu ya ka balang ke jong kat ba udang don hagni ka khando hagni ka percai tibat hakalawai ndah ba lawan ka singi ba khaddu ndah bau dan haka hima ka jong blai un penlong yu nong yo kenti ki baroh ka buram ka jingkman ka jingsuk bat kiwe kumba ong sithi ka baning kong si ki koren ka nong ba ar ka khat ba khandai ni semi ni kentin ki bok longkum ka jingkular na ka bynta ka bom jukut ya ki SHAKRI ki bukum kita kentien ki bong kum ni ndreikat kumbala tho ki ru baka khmat kamsim la yo i bat ka skor kamsim la yo sngo bat kamsim la mi ru ka don ru brio kilong kita ki bau blai ulabu lupa ya kita ki ba i ju tu SHAKRI ba i ju blai ko mangina puli manakani ka tayo la dap
kadai kawai na ki kendon na ki jinglong ki ba yarap yo bakumu tau brio banung bayaine bad bastad haka jinglong sodar ke jong de hoy haka ni gasla khando ni syami ke nuksa ki bakum kita haka jingadai jong SHAKRI jong blai bad ki kendra haka ni gasla khando isim ki bakrao ki bala keren kemakeren U Trai Jisu hi kila IT ki baroh ki jong kehima kila bu haka keti jong ki SHAKRI jong play ki bayaine kawai ni ki nuksa ke bapau bahai kata kadai ke jingim ke jong Joseph ha ka kitab Genesis nomor sauhuai ke dekat ke balai funyo do sauhusau habangi pulih gini ke dekat Isyam ia kata ke jinglong jong ni SHAKRI bayaine bad bastad haka jingim jong Joseph ngan puli gini dekat badkani ka ketien ke bha hakamat pharo bad hakamat ki SHAKRI jong baroh deu pharo laong hala ki SHAKRI ngila ban syam yo brio kat uni ubasong man sim ublai hu upharo laong ru hau Joseph nabo ublai la peni hami yakini baroh amdan shu ubasem phang bat ubastad kumami mami menlong halor ke yeng junga badaka ktien jumi on sensyari ki breu junga baroh dei tang haka khat sim mangangan long ubakham khrau halor jongmi andukum tau pharo laong hau Joseph dokmi ngalabu yami halor kari Egypt baroh kawi tang ni perkhat biang kita kentin ki bau sim pharo sim bakrau badan bor jong kari Egypt aki por ki bamenswa ulo ong yo Joseph yakini kentin nan puli biang dokmi ngalabu yami halor kari Egypt baroh kawi ni puli mentan tu dekat basau funyo U Trai Jisu ukran sipang bu kendrat unbu halor ha unbu ya halor ki baroh bodan kat no ke jing stream kini ki kentin bat ke bala dia ka por ke jong Joseph nang ta dekat basau fu arsyuan puli bat ufaro launo ila ka sati na ka kti bat ulabu ya ka ktiu Joseph badula penkop yu de ke jan sai rendia bani bad lebu ye kenji jik siar ka rendang jong kita ki dap jong ke jing pen scam jong pharo ya kata ka hukum ya kata ke jing IT jong ye ki baroh ha ka kti ke jong Joseph nang ta dekat besau fulai ko bad ula pensyong yu ha ka kali ka bar ke jong bad kile pertano haswa jong to dam ka khot siu kumtau lebu yu halor kari Egypt baroh kawi upharo ulo ongru hau Joseph manga upharo bat klamame amdan weu brio ru banra ilaga kti lani ilaga slajat hari Egypt baroh kawi kita kide ki jingpenan burom lani kan nong ka bakrau ka ba pharo la ayo Joseph baru Joseph la syam u bolong brio u bala ban syania u bayaine u bastad u minat bakum tau la ban penbiang ya ke jing bam jong kan gamet ya ki nong Egypt nang ba new teli kisnam jong kan nam snio kisnam ma ka ba mdan jing mi shu ko namar ke jing start bat ke jing long ke bala ban syania jong Joseph kinong Egypt kilayo ya ka bam ke jong ki hala ke sngi kat kum ke jing dan tam bat ha ka por ke babiang bat kum ta upharo la IT ya ke jing sensyari ke Egypt baroh kawi ha lor ki terpeng ke jong Joseph kum taru kan long yu SHAKRI jong Trai Jisu
ubala ban siania bat ubadan gijing stad hu ban ai bam yaki briu gijong u hakapor ke babiang akat no bangindala ban be sekata gijing long namar ka nong ke bakrau ke up yang ai fi nadangila ban nyai minot ban let stai ke kam gijong trai tat adu kata kapor ke ba unwan to blain kurku yangi lang bagan gijing puli yagini kita khot ke sau san adu ke sau nyo jong ni ke gospel Mathaios ke nang barf sau haka weipat ke tayo ngin sa beteng pat ban puli yaga de khot ke sau fra du san fu wei haka ban in siam ni gijing batai pat si phang ke jinglong jong SHAKRI ubabamman lani ubadan ke jinglong ke balong mar khong pong bat ke jinglong jong ni SHAKRI uba ni la puli bro sikata tingnya panwai no ni duai ko kpa jingi ubha peneng ni aingu ime sesin na kamenta ka khtin jomi ayarap ni try ban minot e khtin ke jomi ban minot ban duai ban bo jingmut ru ban dan kani ke jinglong ke bayaine hoi the try kam de ke basuk ingi um ki briu rei da ke jingai e jomi ka long bala baru try ai ni ke jing start khanang bai ka khtin jomi ke bangi dei ban sam hagano ma ka por ke ba dan kam yanoi no ki ba me kwa ingi bangin sam in laban ai ya ka khtin jomi haka dur ke ba pura bat ke long ke jingkar kui kita ke bangi sam isne ya try ya dai ni na kani ke perthai banginam sha rong no da ki jing lam ler bat ki jing shukor ke ba life ujat lani ki jing be brai iki belong tang ka rong phon ri rap ini banyai kan mau ya ka dor jong ka khtin jomi ka ba palat ya ka no ka spa perthai dan ka ba kham khrau ka spa bani ka khtin jomi bat ka ba me kwa ru ba baroh hi kin nyo eka kum ka jingbam ha ka por ka ba biang to sngo kan rat ki jing pat ki jomi bat kur khu ngi ka bangina teng ni ka Bible study ha ka ni gospel Mathaios kan no bar sao na bangi pa ni ki ni baroh teng Jesus Christ bada ka buai no ru to ai ba jing ai e ka badap biang ka jong try jing Jesus Christ ka jing ba ka jong bleu pa lamba ka jing slok man sem khu ke na shongkar hai lambat iwei pi wei ki bala yo snow ye ka ktien ka jong me ni ka por hoi ki rumit ki bala ni ba akleng slak pathai menta ba do halak taru amen.